jungi ke HYC West Kecil District ngi wan ban kendu ya kong nayak namta beri Deputy Commissioner jangka West Kecil District nagli jungi ngi wan kendu nomor bangi yo jengtip akini gisngi nagli jangka Office MEPDCL kalaya syakmat ban install ya smart meter hapo jangka West Kecil District hadin bangi wat jengtip hakum keseng ngi snutu syai ba kani kadika distrik ka ba ka jing sedang nanta smart meter hoi kila persang giwe ki lat nrei I ba ka jing pentri kam da ka bor kumul kala sedang hapo jang ka West Kecil District nagli yang jungi wan ben kendu ye DC manam ban yakren halo kene bangi kwa ban le jubor ye gini nrei ailat ikpaj ba bakin so thu swa ban nagli yang jong ka MS nagli yang jong ka MEPDCL hakijing etri lang ban ki video hapo jangka West Kecil District la persang ban khot ya gino alam snong rega jingkli nagli yang ka HYC ngumut ngikli ba kamdei tang gino alam snong ki headman ki sodar ki ba thanglai rega ki de ki pat ba jangka West Kecil ki ba thanglai tak daun nagli yang ngi kerpat ba ke awareness program ka de ban lech ki pat ba om gino alam snong ma gino alam snong kimla ban ba kli lada babun ki belaj ni mangi ikum hagi gi snam ki beladap ba ka jingkiu jong ki belaj nagli yang jong ki ngi kum ka sang bahang khamtam nagli yang ngi HYC ngi layo ban ya rabun gi habade ki jingkiu jong ka belaj ya ki nong kendong gi babun ki jaka jong West Kecil District din nagli yang ngi keren chai ban nagli yang jong ka sangi keren chai ba ka awareness program ka de ban lech ki pat ba nagli yang disiru kala kubur de kata ban nagli yang jong ki ken sapha ya ni ka jing persyak ka jong ban install no ya kini smart meter bat nagli yang jong disiru ila kulat ba insaong ya ki bakin lek direct cepat ba kenam bakin satu berhabin ketang sakat kumlo bende nagli yang jong ngi iru nagli yang kum kaseng ban ngi keren syairu balai sedang napo jongka West Kecil District na nopen balai pim sedang na Shillong balai pim sedang natura bat balai pim sedang na mairang ka badai ka kejaka ke bodon upawar minister nagli yang jungi kum kasang keren syai kata namang itip bagi pajak sa di don ke jing wit hantam apa ka don ka sistem ban change sistem ban lek ni smart meter ka jing kiu jong ka belaj ro kalau di bobun ki benta ka don ke jing kata nam ta kane ban nagli yang jungi kaseng ngi kwa ru ngi iru nakawi ka snam sa kawi pat ka jing install ka MEPDCL ya ki sistem ke batmai ka dai ka business jongno ri jongno kadai business share jong minister kadai business share jong ki hek sarkar kadai jing lap jong ka seng ke keren ni ke jing sia takdang ngim kwa balai phim update ki sistem ki bala don lupa lara ki bit ki biang balai phi change pat kadai ka wan ra jing pat habak hadu uduk usuk uhap siunong nanta ka jing ya bam jong kat tu kane kinong elam jong ka jai bedu jong ni tin nagli yang jong ngi persyak jur ya kene benta ban ngi nagli yang jong ka DC kalau kula ba chimkia barkan pha ya kene jing tho jong ni syaka state Mikhlaya ba kum kaseng ban kajing dan ka kiu belaj tin nagli yang jing kwa banyan ni baduk kwa banyan ya ki iduk irangli ki ba penon kam ya kalaj kum tangi kerpat di office ba ka deban simkhia mador ya kene jing dawa jong ni ba khnang ba penbej ya kene nomor la raja ai nagli yang jing ngin lum pa ba ban ngin lech ka office ba kum du kan lek ai ki jupa kum kaseng UI hakini ki bentar beladap nagli yang jong video video kita ki non convene namta kani ke meeting badai awareness program di girang basnong kum tangku mangila keren sai mene ngikwa ba kamdei ngisnuthu ba dekade ka kamram jong ka MEPDCL bahkan keren sai hegi paj ba lada penkiu ke sistem bat mai ka kiu nam ka belai kata kadai ka lenti ke badai lada ka kiu ke belai ki ngisnuthu namar ba ka basu puat pen sai de ke wepat ki ong ba kalak ban kiu kamla ban kiu kapen arta tin bun ni pajba handai nagli yang jong ka MEPDCL kadai ban keren sai nagli yang sarkar kadai keren sai